Ka history lyngkot jong i mei Jennifer Chyrmang. La kha ïa i mei Jennifer Chyrmang ha ka 12 tarik jong u bnai Jymmang 1953 ha ka shnong Mupyut ha ka niam tynrai. Ha ka 12 tarik jong u bnai Jymmang 1993, ha ka rta kaba 40 snem, i la pdiang ïa ka jingshai jong ka jingngeit Katholik ha ïingmane Katholik Madan Tyrpeit. La ai baptisma ïa i da i Phadar Norbert Nongrum. Bad naduh katei ka por i la ngeit skhem ha ka Balang Katholik khlem jingartatien haduh ka khyllipmat ba i la ring mynsiem khatduh na kane ka sla pyrthei, kata ha ka 7 tarik jong une u bnai Nohprah 2023. Kum i Khristan i la kamai ïa ka hok ha kane ka sla pyrthei. Ha kaba ïadei bad ki kam balang, i la noh synñiang sha ka balang da kaba ai ïa ka jaka ban shna ïingmane, da kaba die sha ka balang katto katne ka khyndew, khamtam ïa u lum jingtep, tang ha ka dor kaba rit. Na ka liang jong ka Balang Shnong Mupyut ka kwah ban pyntip sha ngi ki paid jong U Blei baroh ba i mei Jennifer Chyrmang i la khlad noh na kane ka sla pyrthei ha kane ka 7 tarik jong une u bnai Nohprah 2023. Bad ïa ka sngi ban leit on tep ïa ka met ba dang sah ka jong i kan long ha kane ka sngi Saitjaiñ, ka 9 tarik jong une u bnai Nohprah 2023, ha ka por 1 baje nohphai sngi ha u lum jingtep jong ka Balang Shnong Mupyut. Ka Balang Mupyut ka kyntu ïa ngi baroh ki paid jong U Blei ban duwai kyrpang na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i mei Jennifer Chyrmang. Khublei shibun ïa phi baroh.